Tongi ai mo yo Blei ba hagani gisngi ngan tingi kai. Kabangan keren biang sepang kini ki Mawjynthut ki bangala hikai fi kumasau tali. Kita kadai Mawjynthut jonga maladi, Mawjynthut jonga spak gapau, Mawjynthut jonga jingmu jemperkhan. But Mawjynthut jonga jinglong do. Ya kabangala keren menin gisngi but mentag gisngi ngan ai so way artli Mawjynthut. Ya ubanga yo I naga Bible bangi day iya gaban snotho kanang bangila iya gaban kiar nagata. Andrei shwa iya gabangan ai gini ke jingkren ngakwa ifi barok khat bafin snap ha ngakerpat ifi bafin sha skori gini ngakwa ngan penbena shifi iya ka jingkren jonga kaba ngan sedang thamai haka miga tayo gaban wan ngan penkelano katuat niteliki sngi namar nadu bangala pli ya katai ke counseling center ang taya mokhar haga Monday bat haga Wednesday ngashamba kala khamkim kupor ban pelejimot ban keren bat kala kham khatiru igupor igaban duai bat igaban pen kre igktien ke jong Blei naga taga daw ngala perkhat bat ngala ya persang ban keren bagi katukan ingut ki paralok da kabanga mutban pensange no ya ka sngi Monday namar haga Monday ngapli kita ka counseling center nang tade ngan pensange no haga sngi Wednesday kenang ba ngan la ban late ban haga taga jaka haga por ka ubi jimin step shwa ka taga por ngala haban mi tena ka taga daw ngano mi por shibon ya ka bangan pen kre ban ai ka jingkren ko mga ju ai malaga sngi ten ngan ai gini kitien ke jong Blei man like Tuesday, man like Friday, but man like Saturday, but Sunday ngan ai ia video kumaju ai. Tenganget finum sngawi ai nganget pin yai snap penle jingmat but ngakwa ngan sa yai betangi ka ban keren ngini ke jingkren jonga tang bangan sange no ikituki ars nilai sngi khnang bangan laban pendap ike kam ke jong Blei de ke jingkmen bat bakan long kejing sok lang ya baro kan biang lang hakiliang baro to blame kur khui pi mentag sngi ngadan ni gabangan pen I fi na gni kitien ge jong Blei shapang uniu Mawjynthut ubesan bat habangan kran uniu Mawjynthut ubesan ngakwa ngan pengen mau fi shigantien begata dai akapor ge besdang bangakran ya kini gi Mawjynthut jong ke Jingshakri yu Blei ngala pule ifi ningkong na ke gospel ke jong Matthias ke lena ko bekhat pra na ke khat ke Henry terter tongan puli biang igene namar ngan ainu Mawjynthut ubesan bat ngada kwa bakan long ke jing mentoy ifiru tongan puli ni ke gospel ke jong Matthias ke long ko bekhat pra ke khat ke Henry ko angkum ne unuru uban penthut te ye iwei nagi nigi berit ki banget hanga kala khamba yo uba ante yo mautliat ubakrau hagerendang jo bat ba an pengam jelap yo u haga bejeliu keduriau kortet ye ge perthei namar ge Jingshakri na badan kam ye kita ge Jingshakri banwan shisha ane kortet yo tau brio na ubakawan ge Jingshakri lada ge ktige jamel ane ge jat jamel ge penthut eme ot no ika bread no ru na me ke khamba ye me ne sut ko nikin riang shige jingim ban yakaba yo artli kitina artli kijal but bread ye me aga ding bam jukut but lada ke khmat jome ke penthut ye me to khlau no ika bread no ru na me ke khamba ye me ban ne sut shige jingim tang ko ge khmat ban ye ga ban yo artli ki khmat ban bread ye me hagadu jok ding Fige nege ktien, kadege banga kwa ngala dep kren, renge kwa bangan penshai fi. Lada fin pune bahaya gani, filap hagani ke jingkren ke jong try jing you Jesus grace. Ba ki Mawjynthut hangne, ki don arukong. Kabaningkong ukren shepang ki weipat ki briu ki penthut ye ki weipat ki briu ki betalat.
ki waipat ki Jingshakri ki de ki bawan na kani perthei ki ba la ban ong no haba Ukraine hani wang la da pipuli nang ni wang la da ki ki jome ki jat jome ki betul kamat ki Jingshakri ki ba mi na la de hang ne fin yo I babo jisu Ukraine fi yo I haki arukom way de Mawjynthut jong way pan brio u pen thot yo way na ki barit but ka way pat ke de ki Mawjynthut ki ba mi nangi baga kti jongi hi ka pen thot ingi ka kajat jongi hi ka pen thot ingi ka khmat jongi hi ka pen thot ingi naga daga daw nga khwagan ong fi nanu basdang habang krani ki Mawjynthut nga khlem kran bagi Mawjynthut jongi ki de ki brio banginum pech snew ki brio banginum wet de ki brio ki be shakri banginum wet de ki marjan marpa banginum wet de ki bahima sem banginum wet de ki brio ngani ki perthei ndai bangin long ki Mawjam ki jingar khushki harai mentaga sngi nga kwa ngan pen I kumbo jisu kuran nang ne uang ununu uban pen thot te yo wele ki barit ki banget nga kala khamba yu uban te dong mau tuliat bakrau gerendang jo bat ba on pengam jelop yu haga bejili yu geduriau da fi puli bahai ni di khat ga henrio fi yu ibo jisu kuran ni ki we pa ki brio ka bomot ki dan ki banget ki pli ki badang ya ki badang sedang ki shikri yu trai ki balong simple ki shikri hari dan ki we pat ki brio ki bayele ya ka ban pen wet ban pen thot ki haga jinga dai ba jinga but u jisu ya ne u kren khor kren e ba but u kren chapang ki Mawjynthut ki balong ki brio tenga khwa ngan pen I fi ngani ki por la da don ki Mawjynthut ki balong ki brio nga khwa ngan fi wale pla haba piya hangani ki Jingshakri Blei wale lingo wale do jingerman wale hiar ke jinglong men siam wale perkhat wale ong balai ke jakum ni nga badan ki brio ki yang persha nga wale le kumta nga kwa ba pintip ha ka Bible ka la batay lot ingi habangi yat baru try nda fi yat baru Blei shikhmal nda fi shakri yo Blei ha ka jingat nanti ke jompi ken mau satan un penan kam de ki brio Blei un marbanang satan un yele kat bala ya ka ban penuet ingi de ki jingja ki beper de ki jinglong ki beper hare un tepro ha ki brio ya ki jinglong ki beper nga kwa bangan ong fi ai ki ni ki Mawjynthut ki be yang ka jingem ka jomfi nai duai bo Blei un penjat iki en rai duai bo Blei un ai fi ka jing ai ba pila ban job iki ni ki Mawjynthut ha ka jingem nakaliang jong try jing yu Jesus Christ Ukraine kham namar ukwa ban hika yengi banginum pen thot iki berit banginum long ka jing wet iki priu ki shakri banginum pen wet yenu ki priu ki bam don bor ki betalat ale bangin long ka jingil khu ladangi pen wet iki priu ki betalat dangi long ka jingjin thot ngi long Mawjynthut iki wepat u Jesus Ukraine khol ni wang kala khamba haba on te u do mautuliat na rendang but on bread yu shagduriau ban pen ngap jelap yu ba unu misho na mandala ngam jelap shaduriau na la te senan do tulai ban mautuliat u bakia kamot utu brio unu misho un pot hangto un sakot hangto un yap hangto un du jat hangto kabamot lano unum laban pen thotsho na khwangan ong fi Jesus Ukraine ni na kam ta jungi tonginum lam ki brio ki balong ka jingwet tonginum lam ki brio ki balong ka jingjin thot e kam ka jong Blei tongin shakri u Blei manginum lam ka jingwet teng wat ki be shakri u Blei teng I khlem snot ho ye ka lenti ki jong try I khlem snot ho I ka jingalam ka jong Blei teng I lam ka jingwet wat e ka jingalam ka jong Blei tong khwangan pen I fi ni ka por habang ka krani ki Mawjynthut nga khwangan pen I yaw ni Mawjynthut u besan ude Mawjynthut ubaki brio kim sngo tho satya ya kawai ka ktien ka bang kwa ngan wan ra ngi ka ta ka dai ki Mawjynthut jong ka jinkini banlong ki nong yalam ka ta ka dai ka bang lap ha ka Bible fi ngan kren kham kloi ni ngayo I ka ne ka dai ka ba palat ka ne ka dai ka bang yo I ka long ka jingwet ka kam ka jong Blei mdai tang ba ka pen thot ye ki nong yalam ha dai ka pen thot ye ki weiru ki bi bot lang ki bi shakri utrai
kisami ki jingpat jingpra kisami ki problem ki bobon haba ki brio kim sngel tho ya ke jingkhat ke jong Blei kim sngel tho ya ke jing thmu ke jong Blei kim sngel tho ila ke jong ke jingla kim sngel tho ila ke jong ke jing ya la ke jong ke jing ai ke ki don no try bat ki kini ya ke kerdan ban long ki nong yalam bat ki long ke jing wit ya ke jing ya chaprang ke kam ke jong try fin lap ya ke ne ke jan nadu besdang lebih pulih ke Paul bo Blei khat yo Moses hang to ke kitab Exodus ke nang ke belai nak tu ke lau bniap ke being de ke ding bat ke beklem ing setia bat habau Blei khat yo Moses Blei khat yo Aaron bikin pelat iki khoni Israel negeri Egypt bat dien begele lama pedeng de jing ek ibobon Blei le don ringkat kalau dan ke jing pisa ke jing ling a pedeng jo pat ba namar ke jing bom yat kloy jong kila ni ke jing bom poi kloy segeri kanan namar ke jing long jong ki hi hapedeng jong ke ta ke jing ya nanti le pin pulih na ke kitab jing ken na ke lenong ke bekhat nriu tongan pulih kendiat ikini kenang mengan de yo ban pensyai ngkhwa pin snga bahan da pulih kini ke ke ba ngan pensyai fi ye kini ke Mawjynthut ki bakini ye ke jing long nong yelam pulih na ke lenong ke bekhat nriu ke ongkom ni ti ukora ukon u isher uba ukon ukohat ukon u lebi baru datan baru abiram ki kon shenrang u Eliab baru an ukon u pelet ki kon shenrang u Ruben ki le shet bot bar ringkat bar arspa san pungut ki wepat ki kon Israel ki rang ba jong pai lang ki badan nama ke dorbar ki priyo ki badan buram ki le yang khmat jong Moses te ki le lum lang persya yo Moses persya yo Aaron ki la ongru ki pishim ti hala di khambon haba piyo yo pai lang baro u bakhot haba piyo ibo pai lang baro u bakhot way po way bat bo try u gana pleng jongki balai te pipin kan ti wala di halo pai lang jong try ti haba Moses ula yo sngawi kita ula hab dem lang khman ngkhwa ngan ong fi namar banganum puli jirong ni kawai ka bangayo iyang ni gadai ba hadian ba Blei ula say gini ki kon Israel kat kum ki jing thok ki ong ar million tam but ula say ki de kti ke don bor ke jong Blei hapo jong leadership lani ha ke jing long nong yalam ke jong Moses bat ke jong Aaron Blei ula penkat ke duri obasau Blei ula le ki kamba ag riklau henry nda haba ki poy chiteng lenti lapen sange ye ke jing ya lenti nanot banong ke jing jang ne ke lapen klumar ya ke jing ya Exodus ke jing ya patba kala klumar ke jing ya chkhman namar bedon ki brio ki ba hapo jong ke jing alam ke jong Moses baru Aaron ki brio ki ba khamdon nam ki brio ki buram kini kila yang hakmat jong Moses kila keren persya yo Aaron baru Moses namar ki kwa ban kini ia ke jing long nong yalam ki ong badai tang mdei setia tang Moses mdei tang Aaron bau Blei kuran mdei tang lamba jongki bagi kintiu wila di bagi yo iki aka kambo na ladi ki keren ba makiru ki degi nong yalam ki weiru ki priu ki degi bakhoy bagi penki ye ki weiru ya kaban yang persya yo Moses baru Aaron kat ado bau Moses baru Aaron ki hab dem lagi khamat chekenda fi kaniga jing yang persya jongki Pinapet bahala na fin study nga nga jingja na ngamdan por ngan pulilot ikang ngan syukran nang me lada fi pulilot yang nga lanang ko bakhat mriu fini ui ka wai ka jing shisha kabang isyam jing hagini ki sngi ki bamanta kataga day ba fini ui ba hagajat ban riu jungi kaniga lalong Mawjynthut jang ka Jingshakri Blei kaniga lalong Mawjynthut mday tangi ki nongelam mday tangi ki tuki bashakri lalong ki Mawjynthut wat iki bam ngedro wat iki brio ki bupet nabar namar balay nda habalami ki brio ki bo Blei ula khat nda mi ki brio ki badan ka jing ay no try nda mi ki brio ki badan ka calling no Blei ki balala iya ka ban yat chikhmat bat shibon ki brio ki ukila yalam bat kila establish la nigila pin scam ki kam ka do try bat nda haba kila mi bat haba kila yat
na pipuli na ke Bible kami tekum ne bakidan ke brio hagini ke singiru ke bam singal tho igene lakidan ne haka calling ke jong Blei ban shim ya ke kerdan ke ba khle ban longi nong yala fi ukora u datan baru apiramang ki klem recognize la ne ki klem ito ban buram ya kata jingkhat ke jong Blei kabadan ho Moses kabadan ho Aaron bo Blei thongi Aaron urang ba lingdo uba khlitam haka judgment Israel ula thongi Moses bo de nong yalam uba khlitam haka judgment Israel but lingba jong ula le ki kamba ula pendam yo paru ula la ban le ki kamba kato ki klem yo ya ke jing trai ke jong Blei ke jing em jong ki yo itangi le di but ki yo itangi ki jing duna ki yo itangi ki jing bakla but hangne ka negre ke problem menta baki mi ki brio hakini ki sngi ki bam sngo tho yala ka jong ka jing khat ngampen ram baro ngide ki brio ki ba Blei ubo ingi bangin shakri try ngidan la ka jong ka jing la ngidan la ka jong ka jing ai hendai ka wai ka ba bakla ka dai bangi bakla pala ban ito lani ban buram ya kita ki jing ai ki jong Blei bat ye ka jing khat ka jong try ha ka jing em namar ubrio ubadan ka calling udan ka jing ai ai ubrio ubadan ka jing khat udan ka jing ai ai no Blei walek lat ye ka ki brio ki badan jing khat no Blei banang ki nong yalam kidan ke jing pen sle ka ba khamalor kidan ke jing ai e ka ba khamajrong kidan ke jing ki jing ai ru ki bo tra udan ha ke jing em jong ki ba khame fer kidan ke ikhtiar ka authority ka ba kun Blei ban nga khwa ngan ong fer ke de por snap ha ba nga kran ne hot ke de por ngi bo Blei sei ga bala hot ke de por bo Blei sei gi sni ya ka ba baro ngi de ke ba ne trailang ke kam ke jong Blei hot dan shibun ba ki brio ki ba yang snap ha dan shibun ba ki brio ki ba puntalon ni ke kam ke jong Blei mjudan bala ban le tang ki nong lam baro ngi de ban le lam henry kin mau lada mdan kme dan kpa hieng lada baro ngi le kme le kpa lang ngani thui fi ke yeng jong fi kan de ke ba klumar kin mau wala de pide khonu balang officer lada fide ke kme ke balang doctor la ni ke khon ke balang doctor ne fide ki bdan ke kirdan ke bajrong kin mau pide hintep pi klem long kme pi klem long kpa de me ki ba pun de me ki ba kha de me ki ba dan ke jing ai de me ki ba la ban shai ke jing e de me ki ba tep kup no ban per khat na kam ta ke jing em jong fi ke ban sawal bar ha ba ki la pun long ni fi ai ke jing em fi de ban ito ya lagi jong ki kme ki pa ban bura me ki kum ki nong elam bat ban penda me la de haki banom shimno e ke kirdan kme ke dan kpa ban nyat e ki shirot hadin ba fila long ai kata ka de ke jing long ka ba nganut man ong ka ba pin bitar wat yo Blei ngayo baga balang ka de family ka family fi kam de satia ka jaka ka ba khlem men ka ba khlem kme khlem kpa ka ba khlem dan nong elam ka family ke de ka dan ki kme ki kpa ka dan ki men ki para ka de ki kata ka de ka long yeng ka ba paka da de na ka ta daw nga khwang an ong fi ke ni ko por ba fi de ban sngo tho ba ki Mawjynthut ag Jingshakri Blei ki ba nga kran nang ne ki de ki Mawjynthut jong ka jing kini ya ka jaka ka bam de da ki bri ki ba bakla ka ta ka de ki ba pin thut lot e ki kam ka jong Blei dan ki priyo ki tangi kaban plate e Bible kim tip tangi kaban kren ki tin ki jong Blei kim la tangi kaban le e kim dan henry ki la kini ye ki kirtan long nong yalam dan ki priyo ki bam tip e ru em ye ki minsem ki ba kodor ki bam sngal tho e ki jing e jong ki priyo ki bam sngal tho adu kat no ki priyo ki dan plan ki jing e but day ki tu ki nong yalam ki ba Blei la khat ki ba sngal tho ki ba ye kirshan ki ba yang lang ba ki plan ki jing e ki ba sngal tho e ki jing ye khiagashan henry ngani thuifi nda habakile ya nda habakile trai nda habakile ya teng finio I khambon ki kwa ya kabali kini no ya kata ke kedan nong yalam bat ki de yang persha bat hangta kedan ke jing bom submit ke jing bom pendem haki nong yalam ki bo Blei ula khat hangta finio I habam dan ke jing bo bet ke jong Blei finio I ke kam jong Blei kan pat kan pra kan position wat hake perteiru mjudan skol klem nong ikai mjudan skol klem principal mjudan skol klem khna skol
what hapo junkie institution hapo ki hospital mchidwan nong pang klem na nurse klem na doctor nga kwang nong fi hagi jaka baro bin skill to ba don lot baro baro khat ni dong ki doctor hanto ngani tu pi tip shu nong pang nong wan pet pang tip ngani tu pi kita hospital de ba klumar nga kwang ngani tu pi bin tip what hagi kam ka bi shnaying system what hagi mystery ding mystery mau don't know head mystery don't know architect don't ginong tray but la ginong tray kile kumu head mystery kim kongoy giting batay kayeng en genriak day na kataka daw sa ongi pi baki Mawjynthut hagi kam go jong Blei kide gi Mawjynthut jong giting bam ito iya gi jingkhat go jong Blei iya gi nong elam ki baday no try kran ni fiya gi por bu fin bura mela gi jong ki kime ki pa wat long giting Thut ya gi jong ki kime ki pa wala ilong ka Jingshakri ilagi chongki bahiyam asam wala ilong ka Jingshakri shinong tao la fiklem de urang ba shinong benda mela de hagi rang ba shinong namar ki rang ba shinong ki don ka Jingshakri la fiklem de ki officer pak office wat le persha ki officers ki bedon office namar pide ki nong tra ki staff ki be pide ben submit hapa ki to ki officers ngam dan porgan pen in fi na Bible rai fi yo i hangne hadien bagi khon Israel kala ya chikhamat Blei le ki kamba de ki ki jong Moses bagi ki ki jong Aaron hadre ki mi ki ne ki priyo ki be yang pursha but fi yo i hakaba khatno mi ki jing bitar ga jong Blei la ange khindo but ki la ngot should do job but ndai tang ba ki yap ma ki lai ngot de pi pule ba na ga Bible ki yap khambon ka khta lang ya ga yeng jong ki ka fek lang ye ki wei pat gi betlot na ma pina pule na ga Bible ka aktien ga jong try ka kren shai ba Blei hang ne pi pule ka Bible ka ang ini aktien gan pule na ga khat ka ba ka la nang ka khat nriu jong ka kitab jingken ka khat ka ba life way ka ka la jakat ba udang shuai no ye ga kren ye ga aktien baro ba khindau ba po jong ki ka la kan aliang ka ta khindau ka la ang la ga sintor ka la ngot no teliki yeki yeng jonki yeki brio baro bi daylang kuraba ki mar jonki baro makibat baro kat bi daylang ki jonki kila le hier im madujok bagat ki khandau kala dam malo jonki bat kila yap bat kila do no na preng utaw pa lang kay ga mga mut man ong ni mday ba yap pang tu brio o ba yang pursha mday ba yap tang gito ki yap lang ki wayro ki brio nakata ka daw de gini Mawjynthut ka bishir khay piyo i haga Bible ki dan ki brio ki ba penuet ki kam ga jong Blei ki ba long ki Mawjynthut duai bo Blei un pen shai film ba ni kitin ba do Blei khat fi long ki nong elam de sno tho ila ga jong ga jing ai sno tho ga jing khat jong try de sno tho ga jing ai ga jong min sim ko jong Blei de sno tho ba long accountable ke de ga bi hap ana ai jing ken khmat jong try de pule na ga Bible ga por ga bo Blei khat tangan chipule fi kindia ga por ga kitab Nehemia pin pule ki kitab Nehemia mde brio jong Blei Nehemia mde betrei kam Blei de betrei ke kam sarkar udana ge yeng em shushan pin pule na ge Bible Nehemia pin pule na ge kitin ge jong try brio udei brio budan ge dot not hadien bala pin prai ge kindro Jerusalem ge nong shun but hadien bala pin pet wer ge khon Israel kala long ke jingle rani ge nong ba Jerusalem ban abalawan ni tho yu ba Jerusalem na thangi ga de ding ki khrdap jongka la pen pra bat nda habala pi la pin pulien kitab Nehemia nong maning kong habala tho yu ba kidana ga jingle ran ba kraw bat haba ulayo sngawi gini ba ba kong ula shong khap ula yam dwai la sha jing et bun sngi bat dien u yo e ga jing sham sngo ba no Blei maar Blei tab ga no jo bo kwa e ga ban taipan yi ga kindro Jerusalem ba gi khrdap jongka the people who yo ege jing shams no bahana us em but u yo ro ege shithi bo yo ege order kabala ai ha u ge ikhtiar bo ula ege ban penen kam ege tiar kitar ula ege ban lek ban penen kam katugan ingot ki shipai ula ege ban ya lingba ege em namar unus em atak sexes unus em u badan bor hagini ge por but nga shukran lengkot ege ni ge por nda haba u Nehemia ulai ban pej ban inspect ban lej ban pej binia ban pej nangnu kanu pra bar buyat bar shmet bar bulayo I ulas ngotho
share shiki pat ba usnang ga ban pen I shiki brio bagi kon Israel ke la yo e ni kten na ga bagi ong yang ini yang ban ini tay ula yo e jing men jorlang jong ki baro but I ngo you Blei ba hadien nang ta ka Bible ko ong ki kon Israel ke le men jor but baro khat ki ong la pipule na ga nang ga ba ar ga kitab Nehemia hadien bo la pen shai but hadien bo la kren ni kti jong Blei ba long halor chong but bo yo I ga jing ba ga jong Blei ba dan bat u ula yo e ga support na ni ga jingir shan jong barok gi nong elam jong barok gi khon Israel but ki le rai ga jingmut da ko ga jingmut ye ga ban pen yang pan ye gi ken ro jong ga Jerusalem but people na ga ni ga Bible tien ga jong Blei ga ong kum ne nda habaw ni Nehemia ula mut bantay fiyo I nda haba kidang shusdang kidang shumut bantay people na ga kitab Nehemia ga nong ba ar Fin de pulina gtin ke jong try ke khat be shifa ugang but habaw sanbalat unang horan utopia ushakri unang aman kila yo snawi kita kala pin snaw si iki shikat day e namar balawan no briu banwat ye ke jingman baha ki khon Israel fin yu I hadu menta ke sngi kidan ki briu ki bam snaw tanat ba ke Jingshakri Blei kan roy ki bam snaw tanat ba ki briu jong Blei ken man baha ki bam snaw tanat ba ke kam jong Blei kan yang kidan ki briu ki bam snaw tanat ikata Fiyo I hang ki brio usan balat balu tobia kini ki armut ki brio ringkat balu geshem kini ki brio ki yang balong ke jingwet nadu besdang tay hadu banda dep tay ndrei aingu yu Blei bau Nehemia ula yang kini laingut ula yang persya kini ke jingduai ula hikai ki ba ula sacrifice na ke tulap ke jauh balu klem shim bainong ru ngani tu ifi ula aish ke kam ke jauh Blei tongin shipen I fi kendiat igini fi ka Bible ka ong kumne nda haba ki pat ba baro ki ong yang ini yang ini tay da pipule na kal nang ba ar ka khat khandai ka ong haba sanbalat unang horan utubia ushakri unang aman ugesham unang arab kila yo sngawi ka ta kila kebanyangi kila ibanyangi kila ong ka igene pile le pusha yusim pina pule hang ne snga ba ka ktin ka jom playing ni ka ong kila keban kila iban bat kila nyoban fin lap agini gisngi kanega dan kachinga day bat ki brio hagini gisngi bada pimut ban tray ga kam ga jong Blei khambun da ki brio hi ki badai ga ban peniang ban kita ki brio ki nyaw ban kita hi ki brio ki msngaw tanat long komunyo san balat utopia balu gesham haga jakaba kin aimin sim haga jakaba kin pen shlori uni Nehemia haga jakaba kin pen shlori ki khon Israel kila long ki Mawjynthut kibala penlong ke jingwit ke bekrau yo Nehemia bat kibala pen bitar kibala pendu jingkerman bat ngani tu fi hang ni ke Bible kong ke beningkong la pen pule gini ke brio nda bekiyo sngaw ba Nehemia wan ban taipan ke beningkong ki sngaw si ke baar kir kheben kini gidi gi bejuja nda fiya ke kam ke jong Blei de pimut ban Shakri Blei pimut ban le baha ke jingdai bar Blei fin lap ke bejani kita gi be yang ban pi kita hikin kheben fi kita hikin penwet namar kim la sha ban yo ibu pinya chkhmal fi pule nang ne lak na kalong ko balai pin pule nang ne ba Nehemia nang tay bat philap hang ne ba kila ya ai ke tiga man tiga diang di pat ba kila trai hade fi pule nang kalong ko basau ke Bible kong da ba kila nang ye tay singap ngan pule hendai haba san balat ula yo singau bangile tay ke kendro ula singau bitar ula ingkhan ban ula kren ben ye gichu fi saji sen bilam ningkong usngau si kaba arkin kren ben hade haba Nehemia klem singau uyat be chikman ki pat ba ki trai ben la nang tay ke kendro hade fi yo I nda poye ke nang ko basau uni ubriu klem shang thai san balat wan biang umla le e handa yu pendu jingkerman da ka bau snow ka Bible ko anda yo ibe gile ye tay ka kendro bana be gile nang tay ka wan se jingbitar ula inkhat on Bible bal ula kren benyeki fi ka takane ga bangayo I hagarukom jonga Jingshakri Blei la da fi kendo e ba kom kine gi brio nan pin ilu pa e fi ba ka takane ga signal ba fi dan hagalanti ga jong try what you ki jingman
lada fimut balai ke kam ke jong Blei, lada kedan ke opposition, lada kedan ke jing ele pasha, lada kedan ke jing train na kiliang baro, lada kedan ke jing permit, fide fintip bagata kam dai ke signal, bagadai bau Blei khlem yalam, kata ke signal bau Blei umut ban trai ke bakraw, ling ba jong fi, bat bakibrio ki ba ha ba ke jing penia ke jong baman, kinyale de kilat baro ban penuit ye ke jing ya nanti ke jong fi. Ngakwa finyo I ke jing hikai, ngan kam shang ni nama ngayo I ke long ke jing mentoy, nama ndangi tay ke hima ke jong Blei, ndangi trai ke kam ke jong Blei, finlap ki brio ke ba marjan hi, kitahi ke ba yang, kitahi ke long ke jing wet, bat piyo yang ne nda ba ke le tay uni san balat ula bitar ula inkhan fi da ke ningkong usno si kabaar ukren ben kabalay usno bitar kita kini ki jinglang puli nang ne khat banyau ang usan balat baru tobia bat ki arab ki aman ki ashdad ki yo snow bagi nang shna ki kinbro jerusalem bat bagala sedang men pendap ki jing tua kila snow shla e baro ki selalang baru nyele ki jerusalem bat ban pen klumarika pek bahaya gini cek bahaya gini na fitrai ke kam ke jong Blei dan shibon ki brio ki pamla sha e kata shibon ba nda bakim la na ke jingkren na bakim la na ke jing kren ben na kim la na ke jing snow pitar ka wai ke bakin le ka dai finyo I kin wat lat ye ka ban pen klumar bat kata ka dai ke bangayo I ke jinglong ke jong ki brio ki ba shakri ha ma benang ki brio ki pamtre baniat ha ke jing shakri Blei ke ba shisha feel yang ni ki pen klumar kimot ban pen klumar yung Nehemia ban pen klumar gini ki bitai here aingu yu Blei bakini ki brio ki dan ka leadership fi hangtang ko nganong fi la da fi dan ha ga jinglong nong yalam la da fi dan unong yalam ubadan ga jingket kle la da fi dan ki nong yalam ki bala fi nu I habadan ki Mawjynthut ru ki nom la ban pen wet fi yu I hang ne ga khat ba khandai ko ngom no hendrai ngi la yai duai how Blei jungi ngi la bo nong ap an le ki min singi bat men me namar jongki kay ga mga mut ban ong ni haba piyat baru try la da don nong ile presya ifi pi yu Nehemia ne klemong tongini peniap ini brio ne tongini kawang no mau ne tongini le thma bat kini ngini le kumlo em uni Nehemia ula bu nong ap min sngi bat min men da kabu le kumlo ula yai duai how Blei nga kwa ka nong fi ai ka takan long ha ka jinga den tiga jofi na kren sneo na yekni na le ka ai ka ayu ka badon kam ka dai ai pindan ki nong ap ki ban yang khmat jong trai ki ban shiduai khmat jong Blei na ma ka jinga le jangi kam dai ka jangi ka dai ka jong trai o Moses but u Aaron ki klamele they Blei bu pin im ken yo Abiram yo Dathan badi kora but people yang ni Nehemia ro klamele yaki wat la ki pin wet malaka por wat la ki le ban pin thut pin wet hangrai Nehemia ula yai ne ban tai namar unang ban duai bat ban ai men si me gibreu fi na pipule hagalan ko ba la pin pule hagalan ko ba san kami ki jinklumar ka ba khlaw namar ka jinga ai ki jinga rap iwe na ki riu kan tai fin pule ang ne kami ki jinklumar ka ba khlaw and I ngu you Blei ba wat la kami ki jinklumar hare haba danu nang yalam ubadan ke jing I know Blei ubadan ke jing snot no try but haba baro ki submit how ni Nehemia ula ban pen bet pule na gani ka Bible kong Nehemia ula la ye ka ban pen bet ye gani ka kam ka ba mi jing na po de pet ba de shakri u Blei ka jumi jing na po haba ka mi jing na po tongin pet chigi nong alam ki bala ban pen bet ye ka nginum persyang ban pen bet mangi nginum persyang ban le nong alam lut baro na mapinyo I na lay ta lang baro i problem ko ba mi apo hang ta ka lang klumar la dangin shishania ko malong kini gibriu haga jing peniat ke jong Nehemia ke kam jong Blei kan yat bet ba Nehemia ula bu ke jing maham Nehemia ula bu ki rukom ki an but aingu yu Blei ba ke jing long ke jong Nehemia ula la shisha ya ka ban le ya ka ega bu Blei kwa yu ubun le but de puli ya ka lenong ka ba Henry sngap ngan puli hadien ba kele tay hadien ba kele ya pipuli ne ka Bible ke ktien ke jong Blei ka ong lajan dep ha ke jing shisha Henry kini ki nong shon ki Mawjynthut jong ke Jingshakri ki jing yu try kini ki Mawjynthut ki ba yang yo Nehemia
ki klem chong thai haduk la nang ko ban riu ko Bible ko ang bat habala pen bana hau san balat bar tubia bar hau geshamu nang Arab bar kita ki wei pat na kinong shon jengi bangila la tay ga kendro bat msimla no ka balat ya ka usan balat u geshamu la pa ngaw lo ang aling ini shama ko wei ga nongret ga pen tha uno andre gila tmu ban pen men sao yanga finlap hagini gisni pia ban pet baha ba pia ber try kadan gani ga por ga bingi imta ha ka kadan ga jingpen shitam ben wat igi bangi igi kristan kadaw ga dai habaki yo ibingi shakri bet daki yo ibiki brio gi shakri Blei gi yat bet chikman kandan ga plan na ki brio gi bolong Mawjynthut wat ban pen men sao wat iga ban pen men sao igi brio gi chok Blei ga kwa finum singo palai ga ta kidan gi brio gi bomot ban ki ba tmu shi shai gani and aingu yu Blei ba u Nehemia singa ba ong gini gikten ngala pha ki nonglam ktien ki ngada ong ngadang trai ga kam ga bkrau nama ga tangam la ban wan hiar balikan pep ga kam kat banga no eka bat ngan wan ban hiar shafi kila pha kum ne adu sausin bat ngala pha ktien ki kum jo hi fi in na fi pule gini gikten fi labba u Nehemia udan ga jing snot shangan chu ong fi ga ktien kabalang ka jing men toy ka kraw ka jing em changa la da fitrai ka kam ka jong Blei da ka jing thnu ka be bat da ka do no ka ba shisha da fidan ka jing ke khle ka shisha ki brio bale ka hima ka jong Blei pida thmu shisha ka ban te ka hima ka jong Blei bat pida snol tho ka jing alam ka jong tribe ka jing khat ka jong Blei na khwanga nong fi pila ba ni kendo igini ki Mawjynthut Henry kadan gani ka jing kai ka ba kraw palat kabanga yo in na kani gala nang kabandrio bau Nehemia haba ki khat ye uba kini kendo ani ka jing thmu jong ki gade ban pen men sao uni Nehemia ula lat na kani ka jing pen men sao dan ga ga dao uni Nehemia u buram ye ka kamu Blei ka bau turai kata ka dai ga banga yo i uni Nehemia u khlem i ye ka kam ula mina top baru ngam la ngan wan hiar u pha de ki nong lam ktien balai nama uang nganam laban i ia kani ke kam ka ba kraw teng fi ni hap deng ke jingdu men sem teng nda haba ngi yo kendo palat iki Mawjynthut aga jingam nda haba la yang persha ki brio nda ngi la shakran ben nda ngi la shapen klumar ngani to fi teng ke jual ke jingno men sem and la da fi yo i ba ke jing khat jong Blei fi ke de ba kraw la da fi yo i ba ke jing pen sle jong fi ke ba bidan ke de ba kraw ba la da fi yo i ba ke jing ai jong Blei fi ke de ba kraw la da fi yo i ba ke kam ke jong Blei ke ba la ai fi ke de ba Blei u mut ke ba kraw kum ba long Nehemia ula yo i ba ke kam ke ba trei ke de ba kraw na ka ta ka daw u khlem yo i ba ke ta ke jing khat jong ki ke de ba dan kam ula pep u khlem le fi yo i ula lait na ke jing men sao ba mdai tang ula lait ila di henry ula la ru ye ka ba nang te hadu ba pendap ya ka ai ngu you Blei hadu ka last minute ru kini ki Mawjynthut kim tre satya ban kan ria fi ye ni ngal nang ko ban ria ko Bible ko ang khat ba shi pau ngala le ya ga yeng u shimaya u khonu delaya u khen khonu mehetabel u bal khang khop ila di bar ulong tong ini shama ga yeng u Blei po ka temple ngin khang ga jing khang ga temple namar kin wan ban pini ap eme shisha kenya ga min mi kin wan ban pini ap eme bat ngala ong hato de brio u bakat nga u ban pet yap no don manu u bakat nga u ban ne ga temple ban ripen eme la di nganam le bisut bat ngala snow tho ba khmi u Blei shim la pha le u la krani gene ke jingi tho la pa persha yanga baru tu bia bu san balat ki la wer nong u pigidan ki nong yu tho la pa ki ba la pen bi ki daga pisaru gidan kum kita ki chadru hangi fin lap kadan ke politics ro bagi sedang man penan kam baklaya ka bakin chaman siam daki lenti brio daki but brio ban le kum lu ban shimiu ni brio u bakitang shimaya ban khat yo Nehemia ban le da ka bakin jamin si manang mde ba ri shkram mde ba ni ri shinu shi yeng cmm ngin ri ag temple ga bamon ngin le chi jing sang ka snow day snow kan jamin si mo yang ni shama ga yeng jong trai hapo ga temple ngin khang jing khang ga temple
Namarkin wan peniap yeme kanero kadai ka wai niki atiar ki belong ki Mawjynthut ka jing penshap tiang kadai ka wai niki atiar ki beklan palat ka ban penthut lot ye ka Jingshakri Blei chofi kanang manum slam ngayo I bau ni hemaya ula job ye ganiru ka wai ka daw wangum ni hato day brio bakat mangau ban pet yap no fika baning kong fiu iu ni hemaya upuram ye ka kamjong Blei kabaar une hemaya usnotho iradi udeu ei teng nan ki bring shikri Blei ki bam snotho iradi ki ki ei une hemaya wang hato dei ubriu ubakat manga ka mamon usnotho ila ka chong ka dor usnotho iradi budan ka calling ka jingkhat no Blei kumunong elam unum treban pet yap wang sa kuwi kitien hatong an leit manga bangan puri iradi ban pen em iradi hagiwegi kenten nga hatok kumunong elam ngane ri mga bangin ngan la em mga kini yap ini pa ba em fi kita kada leadership kinong elam kimde ki bari elade kinong elam kimde ki bapuri elade check bahagi ni kisni pet bahagi ni kisni mano bapuri ban nga khwangan ong fi ni gapor kin ma unong ap lang brat ude yang habau suriwan unong ap lang brat nga puli ni kisni ngalam bahaba uchisu Ukraini ki nong yalam yeki pastor khamtam Ukraini ki nong ap lang brat upen wan yeki haga rukam jong unong ap lang brat unong ap lang brat ude uba embat ka lang brat unong ap lang brat umde uba em shayeng bat ubu iga lang brat shalom unong ap lang brat ude uba dan bat ka lang brat tang kata kala biang fi ba bin sngot u e unong ap lang brat but hangi fi iu ni hemaya uya yang lang bat la kichong kibriyo habakawan kani ka jing khat ya uda kibriyo ki ba ikin jaman sim ban ya let ri na mar kani ka jing berngam ngani tu fi ni hemaya usngot ho ina diwang em ngadai briyo ubudan ka jing khat no Blei hatokat mangang nganait ban puri ina di kabaar une hemaya usngot ho ya kani ka jing shisha baudai mo ubaniang nakhman mdai bun peniang ikipat ba nakhman teng khwanganong fingi bakla yagani mangi khat iladi ginong ilam ri teng iri abawan ki jing teng abawan ki niki coronavirus ngayo iden ki brio ki bopli ki bala sakma ki bamdan lat shunu nama bamdan jaka shu banwan ki nong ilam tuai bo Blei un kta if you fin snot ho man pet ho agini ki sngi manu badan ki jingkit kle ban yarap igilang brat man yalam man yang abaga jing tiang kawan man ai man se man visit man pet iki banginum ri iladi bat nga kwak nga nom kren ketan ring nga kwak ngan ong fi kani ka jing paniang ka jong ne hemaya ya kini ki kinro jong Jerusalem ula tay pat iki kerdap jong ka bat ulala ban pendap ini ka jing tay pitip tangkat no tang san pau arsni bat day na kita daw nga kwak ngan ong fi ka jing tay ka balang ka ba kraw ka jing tay ka ba pimlap hin mundur hande ulala ban pendap ikatanga po ki san pau arsni Blei kadaw kaday uni hemaya udi nong elam o beshisha but ki nong bot baro kila itu yung nong elam ba wat la dami Mawjynthut kam dan jing ya kabakin pendap ya kicing tay nagta kadawangan penslori fi ya gini gapor na fi shakri u Blei pin mi Mawjynthut na laga jong kaya pin mi Mawjynthut na gajaka ba pitray pin mi Mawjynthut na gajaka ba pidan hangno pin mi Mawjynthut wat aga yeng ka jong Blei Henry tip ila de fide ki ay sngo tho aba victory kamo Blei nang ban penret ila de gi nong elam bala de fide gi nong elam ya chikman ban try what that ki jingman fenio iki Mawjynthut kinom la ban penwet yefi fenio iki jing kraw go jong Blei femi iki por jong Jisu kat chabule ki farisi bi sadusi gi de gi Mawjynthut Henry Jisu la pendap iki jing khat go jong try klem snap ula ya chikman ula job fiyo iki apostle baro kidan shibun ngamdan porsungan pani ngani tu fidan shibun ki Mawjynthut but apsal paul ula tho igini budan ki brige bo IT no one house tanru habaki la penthut palat igi kam ko joblay ngingim don bor kumta man ngim kwaro ban le kumta
Ada ke jing hikai jong am tak sing kedai. La da fi shikri yu Blei. Buat i ke jing long ke jong ni hemaya. Klem tay tangi wei balang i wei mani. Ada ula tay ke kendro Jerusalem. Ula tay ki kendro jongka bat ki kendro jongka. Man unu briu de briu bakrau. Ula wanra i ke jing pelat i ke chat risal berok wei. Bat ke chat risal kala yo biang i ke buram kabalatuna. To Blei un ker khui fi gani ke por. Ling ba gani ke jing hikai. Ngada nget bo try un ker khu yepi. Bapinang maniaj. Haba pia kendu ini ke Mawjynthut. Ha ke jingem nganduai. Kutrai kini ke pon ngala hikai ya baro santali kini ke Mawjynthut. Bat nga aingu ime kupa bakini kin kelalong ke jingmen toy kini ke briga besyukri ime. Bat banginum long ke Mawjynthut. Anda kinong ke Mawjam. Bat kini ke try play ki eki bangakren. Kin kelalong kupa ki bani rap. Banginum hab apel ke jing bakla. Anda bangirap bani yo ke jing job. Bani hachakaman. Try ngi islet sheme ke buram ke jingo ke jingero. Haka kerteng ke jong jisu benan nasa ngi tuai. Amen. Kenang bakan ya rap ifingan pensyai biang. Ngala pentip menena senang. Bangan penpep syua. Ia ke sengi Monday. Bat ia ke sengi Wednesday. Nganum ai ke voice message. Namar. Hakini ki artili sengi. Ngan hapdan ang tayo counseling center. Hamaukar. Nadu ke por khat webuji. Hadu ke por san buji janmen. Dengar kwa ifi baro khat. Pinum sengaw ay. Hanriban sengap ini ke jingkren baro. Kibangan ai lightly the voice message ke sitio. Bat ngan ai kawai ke Sunday de ke video. To Blei ker khui fi. Ko Blei shibon.